ha kaba ïadei bad ka jingshim jait na ka kmie, nga hap ban wan biang mynta ha kane ka episode kaba saw. Naba bun kiba la peit ïa ki videos jong nga, nga ai burom ïa kita baroh. Ba bun hi kim shym pat la ïohi ïa kata ka episode jong nga kaba la sdang naduh kaba nyngkong, kaba nga batai shaphang ka jingai jait ka kmie ka dei kaba iseng. Nga ïai wan hangne namar ba nga la ïohi bun ki jingkynthoh bad nga sngewburom kyrpang ïa kita kiba kynthoh kiba pyrshah ïa nga namar ba ngan kham pynshai. Bad nga ai khublei ruh ïa kita kiba ïa ai ka jingkyrshan ruh. Te hynrei kaba nga ïai wan mynta ha kane ka rynsan na ka por sha ka por ka long beit ba ngan da ai shisha kata ka jingnoh synñiang jong nga kaba hun, kaba naduh ka mynsiem, haba nga kwah ban ai shisha kata ka jingnoh synñiang ïa ka jaitbynriew jong ngi, naba nga dei ka longkmie kaba nga la dei ba ngan shongthait. Nga la heh ki khun ki kti, nga la dep ka kamram ïa ki khun, te ka la dei sa ka kamram jong nga kaba ngan ai ka jingshakri sa ïa ka imlang sahlang. Te ka dei halor kata ka mat kaba ki paralok ki bym shym la ïoh kem ïa kane ka jingkren jong nga ha kaba ïadei bad ka jingai jait na ka kmie, jingshim jait na ka kmie. Ka long ba nga kwah ban kren ba ka jingai jait ka kmie ïa ki khun ka ai baroh kata ka seng ka dang naduh ba ka la kha ïa ki khun. Ka ai ka sap ban kren, ka ai ka sap ban pule, ban trei, bad ka ai ka sap haduh ban pyrkhat bad ka jingïatiplem. Kata ka jingïatiplem ka kmie kaba ka ai ïa ki khun, ka dei kata kaba ki khun ki ïoh ïa ka jingtiplem na ka kmie, ki sa tip ïa ka ban ai ka noh synñiang da ka jingïatiplem para briew bad haduh ïa baroh ka imlang sahlang. Wat haduh ki briew ba wan naduh kylleng pyrthei ruh ngi lah ban noh synñiang shibun ha ka jingim ka jong ngi. Te nga kwah ba ngan pynshai ha kane ka episode kaba saw ba kane ka jingkwah pynshai jong nga hangne ka long ba ki comments kiba la ai, ki don kiba la kren beiñ, kiba la kren tohmet, ki bym shym la ñiew briew, ki bym shym la burom ïa ngi ki longkmie kiba da ai khnang ka por na ka bynta jong phi ki samla. Nga da don haduh katno kata ka jingkitkhlieh na ka bynta jong phi ki samla ba baroh kiba la phone ïa nga kumba 6000, 7000, 8000. Kiba la shu ud ïa nga ki ong, Tos i kong, ïarap lem. Kaei phi lah ban ïarap ïa nga? Nga wan na ka ïing baduk. Ngam don ei ei, i mei ruh ïa nga im shym ai ei ei. Ka lok jong nga ruh ka la beh. Ka mut da ki hajar. Ym dei ba ong ba tang tang ki phew da ki spah. Te ka dei halor kata ka jingeh jong phi ki khun samla shynrang ba nga da wan khnang hangne, nga da ai ka por na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba ïakynduh ïa kita ki jingeh. Te kaba ngan pynshai hangne ka dei ba ki khun samla jong ngi, nga kyrpad ba phin ïa shah shkor ïa kita ki episode jong nga kiba la dep, kiba nga la batai bin pa bin balei la ai jait sha ka kmie, balei ngi shim jait na ka kmie. Ka long ba ka kmie ka ai ïa ka bai seng ba baroh ki khun shynrang kiba wan na kano kano ka ïing ki la ïoh ïa ka seng ka dang na ka kmie. Bad haba ki la ïoh ïa ka seng ka dang, kin da leit sha ïing ki briew ruh, ki briew kim leh beiñ. Ki briew ruh ki knieh, ki knieh ïa uno uno u rangbah uba wan na ka ïing ka sem kaba kit ba bah ïa la ka kur. Ki knieh ïa uno uno u rangbah uba ki tip ba uba wan na ka ïing ka sem kaba ki da ai ka seng ka dang kaba biang haduh ka kam ka jam, kaba uba la kit shuwa ïa ka kur un sa kit ïa ki khun ki kti. Te ka dei kata kaba nga kwah ba ngan ïai ban hangne, ba nga ïohsngew ba ki khun shynrang jong ngi ki ong ngam donkam namar ba ki la ïaheh ki para te. Katu ka lum ka wah jong i mei jong nga mynta ki la shim ki para. Namar ba ki la heh ki para mynta ki la shim ti noh ki para te nga hap leit wad noh la ka kam. Te kata ka long kaba bakla. Namar lada Ma phi ki khun shynrang phi ïa ïeh noh ïa katu ka kam jong ka kmie, ka kam jong ki hynmen ki para. Te ki shlur ki briew kiba nabar. Ki shlur noh kitu ki briew ba nabar ba kin wan long trai, kin wan knieh noh ïa ka bor jong phi ki rangbah. Te ka dei kata kaba nga sdang shuwa na ka ïing ka sem la jong. Bad nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ba na ka jingsdang ka jong nga bad na ka jingsdang jong ngi shimet iwei pa iwei, lada ngi shim kum kata ka jingkit khlieh, lada ngi shim kum kata ka jingkit khlieh ba ka jingsdang ka dei na man la ka rympei, ba ka jingai jong ka kmie ïa ki khun kynthei ki khun shynrang kam shym ai na ka bynta u briew shisngi. U briew shisngi u dei uta u kha u man uban wan ha ka ïing ka sem ka jong ngi, u dei uba la kit ïa ka kur ka jait la jong. Ka mut ba u ïoh ïa ka kyrdan u kñi. Ynda u wan ha ka ïing ka sem pat de ka jong uwei pa, u dei u pa uba ki shu burom kein. Ki shu burom namar ba u dei u pa uban ai ka longrynïeng ne uba la ai ka longrynïeng ki khun ki kti. Hynrei kim khmih lynti ei ei ïa u kpa ba un wanrah kata ka spah ka phew. Ka spah ka phew jong u khun shynrang ka dei ka jong ka kur ba u pyndap u kit u bah ïa la ka kur. Bad u la bit u la biang, la pynbit pynbiang ïa la ka kur. Ynda u la leit sha ïing ki khun pat, ynda u la kamai pat ha ka por ba u la leit shongkha, ka la dei sa ka bynta jong ki khun pat. Kaba u kamai ha ka ïing ki khun pat ka la dei ka jong ki khun. Te lait noh katu ka bai seng bai dang jong ka kmie kaba u wan na katu ka ïing kaba ka kmie ka ai ka jingnang jingstad, ka ai ka kam ka jam. Ka mut katu ka dei kaba ka leit sha ka kur. Te hangne nga don ban ong ba baroh kita ki khun shynrang kin shim mat pdiang ïa kane ba wat ju ïeh noh ïa ka seng ka dang jong ka kmie, ïa ka kam ka jam kaba dei na ka ïing kur, ba phin ïai long uta u kñi uba khlaiñ bor ïa ki kur ïa ki pyrsa, bad ba phin teh lakam ïa la ki kur ki jait la jong, bad ba ki briew kiba nabar kiban shongkha ruh kin ym nud ban wan tuklar ïa katu ka mat ti ka nongkynti jong ki kmie ki kpa jong phi, bad phin long uta u kñi uba don bor ïa ka ïing ka sem jong baroh iwei pa iwei ha kane ka bri u Hynñiewtrep, ha kaba ka jaitbynriew jong ngi kaba naduh ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la ai kata ka jinghikai kaba ki dei kita ki longshuwa manshuwa jong ngi kiba la pynïoh ïa ngi kat kane ka ri Khasi. Da ym dei kita ki longshuwa jong ngi kiba stad, da kim dei kiba stad kiba shemphang, kumno ngi ïoh ïa kane ka ri Khasi? Bad kumno ngi lah ban ong ba ki longshuwa jong ngi ki long kiba bieit, ki ai jait sa ïa ka kmie, ki shim jait na ka kmie? Lada ki dei kita ki longshuwa jong ngi kiba bieit, ka mut ba ka ri Khasi jong ngi katne ruh ngin ym don. Bad kata ka jingai bha ka kmie ïa kata ka seng ka dang ki khun ruh kan ym don kum kata ruh. Te tang kata nga kwah ban kyrpad ba phin ïai shahshkor, ba phin ïai pynshong nongrim ïa kata ka jingkren jong nga, ba lada ka dang don shuh shuh kaba ngam lah shuh ban pynbeit ïa phi ki khun samla ruh, to sa phone ïa nga, ba lehse nga lah ban ïakren bad phi markhmat ruh, ngi lah ban khot kine kine ki jingïathir kiba ngin pyni ba hangno ba nga bakla ne, namar ba nga ruh nga pdiang na ki jinghikai ka niam jong nga kaba nga don ha la ka niam tynrai, kaba hikai ïa nga ïa ka tynrai, ïa ka thymmei jong nga kaba nga wan na ka niam Khasi, ka niam tip briew tip Blei, ka niam kaba kamai ïa ka hok. Bad ngan kren ïa kano kano kaba nga kren ba dei bad u para briew, nga tip ba U Blei u ïohsngew ïa nga ba ngan kren kiei kiei kiban shongkhia na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Te tang kita ki kyntien nga kwah ba ngan ai khublei ïa ka jingshahshkor jong phi baroh kiba peit ïa ka video jong nga. Khublei shibun.